kum kaseng ke ngimdan ji kuper ini sa khat hajar jong ki khat kaseng naman kapor hi ka sarkar hi lingba ka police department ka kwa hi ban periksan ya ka kam ka i bagale banyada ya kita kinongoi ji wan sini ka jela ka jongi dari bang kwa banong ni ka long ba nakaliang ka PSP hadin bangila perlong ya ka jing khanra driving license bakum ju ya ka labor license ya kaba nakalian juga seng ihim ya ilat ya ka dispensel ya officer nak dispensel ru la dan lang bakum ju ru ki officer nak labor department ru la dan lang nangta napo food and safety department la dan lang ri ka basngol ngo mentapat apa balik ki khat tangi ki khat jong sai sei ki ja ati ki officer jong ka labor na ta ki officer dispensel la ta ki ong ba kata ka jingle jong ni kalong bian ya ka bangilit pan check itu license pan check itu bo kalong bian yang ri hiting ba ki media lak pathai bor ka thai ki sakilang ya kani ba kuski ka ba nakalian jong seng ka kondok ya ka read kam tai ka driving license ba ki labor license ki officer jong department ki dan lang de nakalian jong seng ni perdam jor ya sarkar nomor ba ngimso phala pa ya kini ki jingle jong sarkar ri ka basmo thumala kalong ba ladangi ni persyang ban rat bingkong ya kata ka ban rat bingkong ya kata ka jingtemu wan bian juga ki barjala seni ki jela ka jongi wala dade baki de kita ki nong tri labor rei penban ka sarkar ka da man penban ya ki bat kani ki saja ka baki khat ka seng ki yo man ta ka sing de ka basmo pula rei jingsha nakaliang ka sarkar lingba police department kade ban khat hajar ya borok kinong bala ki wan sidi ki jela ka jongi lada kimbiang kat sla kat kum ka an jok sarkar ka balabo hari menta pan penban ki khot jok ka seng sa khot hajar man ka pelong ba kinong le bha ki sa pen saja bat kinong ki bawan bala bi an sini pat sakan ki jela ka jongi ki ya sok te nakaliang jok ka seng kani kan de ka kamde ke ka jing kut yengi kum ka seng ri borok nani smat hiru borok ki district di circle fair isnat rekam jaga FSP nang ni smat ni kenang penjur ya ka jing khanra ya kini ki labor license namar baliu kum ki samla ki bereng jikli ya kalawe jaga jajin riu minum la song kli ki lara sarkar kamle ini riam ya kini kamyap kamim jongi ki jajin riu namar ba ngiju hi nak kapor baki jajin riu nak ki wei pat ki jela ki juwan sini ki jela ka jongi hoi laki wan ban bala ngimdan ni riam ban persya ya kata ladang nyimpat dan kibriu jeni bala menteri kini kam nakaliang jaka seng ilong haru kata ni pediang ladak wan ki bar jelas ki jelas jam ni ladak kile kini kam ka baki perdok persen jeni ki bala ban le ngrei pan ladak wan ki banya katung ka an de bandan ka an ka bente la kam lagi nang bakini kinumla ban long karat hakan gari jom ni lekinumla ban ruh ta ka thuk election baginyo ban la ban jid nang ikmat konstitusi fair nama beliau bagi melak bante la kam ya kani kan long ke jingma ya ke patai basuan hadin sipau hatan semen jing sungtu hajing so jing start jong di jong ki beliau jong kaan nama beliau nadu ngkong gasngi hi jong ya di khot jong kaseng ba sisin ba kila perlu larung khot spok kaseng FTHP kawi kejat ka adul pa po along pulet ba kawi kejat sapa jen kani ke ka ba nakaliang jok sarkar lingba police department kale kanum penduk mensiam dalai ru khot jok FTHP hinrei kadang ai mensiam nani khmat bangin le kam namata ka dauba jonggari ba kejat rio